Kawei ka longkmie kaba la tip kyrteng kum ka Lari Ïawrot, 40 snem ka rta, kaba shong basa ha Mawlai Kynton Massar, ka la khlad noh hadien ka jingshah tynrah ha kawei ka thuk-thuk kaba don ïa u number ML 05 AA 6505 ha Lad Umjan, kaba la kynnoh ba la pynher stet. Kong ini kin kong. Kong ini. Ya, penyertai sendiri ai.